Ha ri la jong katba mon ngin im laitluid. Ngin bam kano kano ka jait doh kaba ngi kwah. Ngin mane ha U Blei uba im. Ngin ym shah pynthame ha kiwei pat ki bynta. Ngin rep, ngin pynjyrngam biang ka ri la jong. Ngin leh katba mon hangne ka ri la jong. Ngin rai ma ngi da lade ïa lade, right to self determination, kaba ki ong da ka ktien phareng. Ha kajuh ka por ruh nga kyntu ïa ki samla kiba pyndonkam bakla ïa kane ka kyntien. Bad ki rangbah ruh ki don, teh ïit ïong, pynpah siren, shim pass ka ambulance, nda kylli balei phi leh kumto, ha ri la jong katba mon. Ki don kiba pynkulmar shnong, pynkulmar thaw, miet synñia, nda leh o bad ki ong ha ri la jong katba mon. Nga sngew ban ong tang kumne, u don u dieng sympat. Shisien ka sngi, lehse kan sa long shen ban ym pyndonkam bakla ïa kane ka slogan ha ri la jong katba mon. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Kane dei ka ri ka jong ngi. Ngim